Kawei ka Longïing ka Lait Thaw na ka Jingjia ba Sngewsih hadian bau bateri solar light uba ki jubu ha Kawei ka kamera ula Bthei kan san ha ka mit jong arpusan tarik nai wing arhajar arpusan. Kini ka Jingjia kala jia ha ka yeng jong ba kuben mau long bat ka kong yan tiba lamare lembat lai ngut ki khun ki ba na ka snong apa nong jri ri Bthei district kumba ha ka por Kyrwoh bji min mit. Kat kum ka jing thu jong ka kong yan tiba kala ong hadin bakal yu Sngewsih ka jing per ka bami na ka kamera baki bu yo bateri baki thang boarding ha po yeng kala let ban jonga ha ka bakal yu i ya ka thlit ding ka bami na te bateri markum ta hi khlam pen slam kala pen mi ya la ki jong ki khon chabar yeng ban palat na ki Jingjia ba Sngewsih na lor kata kala ong bakal let ban wat jing rap na ki ba yeng ki basa khampaji na ka yeng jong ka henrei na ka jing pur stat ka ding kala yo ban bam du lut ya baro ki jing don jing em Henry kabadon bokpat kalong baklam don kanu Jingjia ba Sngewsih ni jingman saw nakani ka Jingjia ki bors nong ringkat bad UMLA ka mahti uba Charles Marngar kila her mar sekate ka jaka bad nakaliang UMLA haka step ka babut joka arpo unri tarik nai wing arja arpusan ula ai ki lat jingerap sekate ka Longïing dagi ten sop yeng nalor kiwei bad kum joru nakaliang ka snong kila pentip show gram sevak jong ka umsning CNRD block nakabenta ki lat jingerap Dokter lo ada lo kom ya. Abaning kong ilayat ini. Kentirnya naik gading ha sa BU Bthei solar. Kabu Bthei solar isa. Betul. Dangarit ka kading korba. Kentir kate. Mare mas tesing henen laba yawan ki bak mas kan. Kebon. Lak mendai no tahu Bthei solar. Abandai no ta marketing kadang tak kabadan ta Bthei te bermakan di tengah di pan baret ebe gading tengah hata yusno sejik kulit tetenya eding tena ada etega di dikut dan tai se sukai ngaparing ngain dikon arngon telimare masteng Kan kalau langut tambah menin kita arngot uai badin sumbalang tang ni baar batu barit se nakaliang i Shillong dia bayu i bala Longïing ni kumut ba kat bakin kia de nakaliang i Shillong i pelpadawa mulumala kini ori makani la ingkong plan baik sebagai semua. pelbawa Kawan. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki Bthei kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kata i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya